Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u an. Ki khubor ba mynta ka sngi. Ka jingrakhe pomblang Syiem Nongkrem kaba long ka rishot riti dustur jong ka Hima Khyrim ka la nang pynphuh pynphieng shuh shuh ha kane ka snem hadien ba ki paid Karbi na Assam ki la wan shim bynta ha ka shad Nongkrem kaba long ha Smit, East Khasi Hills. Ka jingwan ïadon bynta jong ki Karbi ha kane ka jingïalang ka pyni ïa ka jingïateh paralok bad ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng ki jaitbynriew shynrang bad kynthei kiba don ha ri lum Meghalaya bad Assam. Ki paid Karbi ki la wanrah ruh ïa ka jingrwai bad jingshad tynrai jong ki kum ka dak jong ka jingïateh ryntih bad ka jingburom ïa ka riti dustur jong ka Hima Khyrim. Uwei na ki nongïalam Karbi u la ong ba ka jingkhot ïa ki ban ïadon bynta ha ka shad Nongkrem ka dei ka kabu kaba kyrpang. Namar ka pyni ïa ka jingïaburom bad ka jingsngewnguh hapdeng ki jaitbynriew. Ka riti dustur ka long ka lynti kaba pynïasoh ïa ki paidbah da ka jingsngewbha bad ka jingsngew parai, u la ong. U Syiem Hima Khyrim lem bad ki lyngdoh bad ki rangbah kur ki la ai khublei kyrpang ïa ka kynhun Karbi kaba la wan ban ïashim bynta bad ban ai mynsiem ha kane ka jingrakhe. Ki la ong ba ka jingdon jong ki Karbi ka pynshongnia ïa ka thong jong ka shad Nongkrem kaba dei ban pynneh pynsah ïa ka jinglong riti bad jinglong paidbah ka ri Khasi. Ki paidbah kiba la sakhi ïa kane ka jingjia ki la pynpaw ka jingsngewkmen ban ïohi ïa ka jingïasoh paralok hapdeng ki jaitbynriew ha ryngkat ka jingrwai, jingthap bad jingshad tynrai jong baroh. Kane ka la long ka dak kaba pyni ba ka riti dustur kam dei tang ka jingïaleh burom, hynrei ka long ruh ka jingpynïasoh jingmut bad jingim hapdeng ki jaitbynriew rit paid ha ka thaiñ. Phi lah ban ïathuh khyndiat ha ba dei ba ka jingwan shim bynta ka jong phi hapoh Hima Khyrim. Mo, kum mynshuwa nga sngew phi don ha ka Hima Khyrim. Te mynta kumno phi poi sha Hima Mylliem? Ba ha kaba ïadei bad katu ka dei ka jingïathuh khana pateng. Ym dei ba nga tip ma nga ne ngi tip ma ngi. Namar ba dei ka jingïathuh khana pateng jong ki longshuwa mynshuwa. Kumjuh ruh 22 tarik February 2024 mynshem snem ngi wan hangne ban wan ïakynduh ïa i Paiem, i Doctor Balajied Singh Syiem. Da kaba wan lang ha kajuh ka por bad u Syiem jong ka Desh Doomara, i Bah Holy Singh Ronghang. Dei ba i kwah ban ïakynduh bad i Syiem jong ka Desh, jong ka Hima Khyrim, i wan i phah ban wan ïalam ïa ngi. Ngi wan ïalam ïa i hangne ban ïakynduh, ban ïakren, ban ïathir ha kaba ïadei bad ka jingïadei jong ka Mikir Karbi kiba don hapoh Kamrup District, kumjuh ruh Ri Bhoi District, bad u Syiem jong ka Hima Khyrim. Namar ba ki don ka jingïadei kumba da ki hajar snem naduh mynshuwa. Katkum ka jingïakren jong ki ha katu ka sngi, ki ong ba kumba 700, 800 snem ei ei. Ki la don ka jingïadei kaba jan bha. Bad mynta 700, 800 snem kim don shuh ka jingïaleit ïawan hapdeng jong ki. Kine ar tylli ki hima. Syiem jong ki ar tylli ki hima. Ba mut jong u Syiem jong ka Desh Doomara bad u Syiem jong ka Khyrim. Hynrei namar kata ka jingïathuh khana pateng kaba na kawei ka por sha kawei ka por, une u Syiem jong ka Desh Doomara kwah ban ïakynduh ka. Ngi wan ïalam ïa i bad ka jingïakren jong ki hangne ka long ba hadien kumba 700, 800 snem la ai bor ïa u Bapthai jong ka Raid Marmain ban wan ïashim bynta kumne man ka snem. Ha kata ka por dang don hapoh Nongkrem, ym dei hangne ha Smit. Bad ka jingïashim bynta hangne pat ka long ym dei tang napoh Nongkrem, ka dei naduh ka Hima Shillong. Naduh na Hima Shillong haduh Nongkrem, bad na Nongkrem shane mynta. Bad mynta kumba 250 snem u Syiem lane u Bapthai jong ka Raid Marmain um wan shim bynta shuh hangne. Te nangne shakhmat pat long ba ka jingkwah jong u Syiem jong ka Desh Doomara bad u Syiem jong ka Hima Khyrim kwah ban ïa continue ïa ka jingïadei jong ki ha shisien pat. Bad ban ym jah shuh lano lano. Kata ka dei ka jingkwah jong ki. Kumta ngi wan hangne la long ka sien kaba ar. Mynshem snem 12 tarik ruh ngi wan bad mynta ka sngi 7 tarik jong u bnai November hi. Te mynta ngi sngewthuh ba mynta kata ka Hima Marmain ka la hap ha ka Hima Mylliem. Shuwa ïa katu ka hap ha ka Hima Khyrim. Kumno ka don ka jingïasnoh, ka jingïabynta ba phin leit shata phin wan shata? Phi la kylli mynne ïa nga ruh, bad ha kaba ïadei bad katu ngam pat ïoh ban ïathuh ïa phi. Te ïa kata namar ba kumba nga la ong mynta ba ka dei tang ka jingïathuhkhana pateng. Hana mynshuwa kane ka Hima Khyrim ka la kdup ïa ka Raid Marmain mynshuwa eh. Sa hadien kumno re kumno lehse dei ka jingjngai ka lynti. Nangne shatai la jan da u Syiem Mylliem. Te ki la ai noh ha u Syiem Mylliem te namar ba dei ki shipara. U Syiem Khyrim u dei u Syiem Rangbah, u long hynmen rangbah. Mylliem pat la long kum para. Bad yong ka dei Sidumara ruh ka long kumjuh ha ka jingïadei shipara hi. Te kumno re ha kata ka rukom, rung mihngi shapoh ka Hima Mylliem ïa kata ngim pat, ngim da tip bha haduh katno kata ka jingïadei jong ki kaba la don. Te hynrei mynta ngi la hap noh jong ka Hima Mylliem namar ba hadien ba ki la don ka jingïakynduh jong ki para ma ki, para siem. Kata ka dei ka jingïakren jong ki. Hynrei ngi ngam ban ïathuh ma nga ha kaba ïadei bad katu detail ngam nang. Namar ba ki la ïakren ma ki. Kata ka dei ka jinglong. Culture. Ka culture ha kaba ïadei bad ka pud ka tem haduh mynta u bangthai jong ka Raid Marmain. Ha ka por ba ki don ka jingleh niam leh rukom mynta ruh. Arsien ha ka shisnem ki don kumta kane ka rukom leh niam. Kaba kumjuh hi kane ka rukom leh niam. Ki sa pynlong ïa kata ka jingïasat kmen kumne. Bad kata ka pud ka tem jong phi hangne bad ka jong ngi hangtai ka la ïasyriem. Bad shi kynnoh don kaba ong ba kane ka kynnoh ka dei ka kynnoh kaba ngi ïoh pateng na u Syiem Khyrim naduh mynshuwa. Hima Mylliem. Ki ong Mylliem Nongkrem. Sa ong Mylliem Nongkrem. Kane ka pud ka tem ka dei kaba ngi ïoh pateng na ka Hima Shillong naduh mynshuwa, Hima Khyrim, Hima Mylliem, da kaba ngi wan ïashim bynta hapoh Nongkrem. Kata ka dei ka jingïakren jong ki kiba ki sa ïakren. Bad kiwei kiwei pat ki kynnoh kaba ki ïasat, te ka mut ngi leh hi, ngin don hi haduh la ka long, la ka jong katu katu jong ngi. Mut man. Haduh mynta ngi dang pynlong hi. Ngi dang pynlong haduh mynta ruh. Bad da u nongïalam dei ine, u pa jong ine, ine dei khun jong bangthai. Te dei ka jingïalam jong ki haduh mynta ruh dang don. Kata ka jingleh niam. Sa ba ngim pat khot ïa ine u Syiem jong ka Hima Khyrim. Ngi sa ngi la dei ban khot ïa i. Haduh mynno ne. Kaei ka kyrteng jong phi? Nga dei Bah Horkesor Ronghang. Phi bat kum ei, te? Nga bat nga kum u president jong ka KTFA. Kaba mut Karbi Traditional Faith Association Meghalaya. Bad haduh mynta ngi dang peit ma ngi ïa ka district Kamrup ruh, kaba dei jong ka hima jong ka dei Sidumara. Namar ba jong ka Raid Marmain ruh, u bangthai jong ka Raid ruh, u dei hi u longsan mynsan jong u Syiem jong ka dei Sidumara. Te ki longsan jong u Syiem jong ka dei Sidumara. Ngi lah ban kdew kyrteng ki, ka hima jong ki ruh. Tang ba ïa kata ka kot ngi la dep ai ïa kane ka kot ha i Paiem mynne. I Paiem, i Doktor Balajied Singh Syiem, ngi la dep ai mynne. Bad ha kane ka kot ka don lut baroh khoit. Ha kaba ïadei bad ka jingïadei jong ka dei Sidumara kumjuh ruh ïa kane ka hima Khyrim, Mylliem, naduh mynno bad haduh mynta. Bad ha kane ka kot ka don, dei na ka daw ba ngi ai kane ka kot ha i mynne. Bad kane ka kot ruh ka dei ka kot kaba pynlait da u Syiem Khynnah jong ka hima Khyrim nangne hi, Syiem Khynnah te. Te ngi pynlait ïa kane naduh 2024 bad 25 kane. Ngim pat lah ban ïathuh ïa phi, ngim lah ban ïathuh ïa phi. Te hynrei katkum ka jingïohi jong ngi mynta, ngi i ba ka jingleh niam leh rukom jong u Syiem jong ka hima Khyrim ka itynnad ka bha palat bad ngi i ba ka long ba shongkun bad kaba don dor haduh katta katta. Dei na ka daw, ne na kata ka daw naduh mynshem snem 2024, namar ba ki la don ka jingïakren kaba Ïakren hapoh ïa kane ka jingsat man ha kane 12 tarik jong u February. Ba dei ban don ban bteng biang noh ïa ka jingïadei jong ki pdeng para Syiem. Dei na kata ka daw na ka liang jong ngi ka Karbi Traditional Faith Association kaba peit ïa ka niam tynrai. Ngi ïalam ïa u Syiem jong ka Desh Dumra ban wan ïakynduh ha i Paiem jong ka Hima Khaid. Bad barabor ngin sa wan hapoh Hima Mylliem, hynrei namar ba u Hynmen Rangbah kwah ban ïakynduh ïa u Hynmen Rangbah. U Hynmen Rangbah dei jong kane ka Hima Khyrim. Dei na kata ka daw i kwah ban wan ïakynduh khnang hangne kein. Te ngi wan ïalam ïa i hangne ban ïakren ban ïakhir kaei ka jingïadon, kaei ka jingdon jong ka jingïadei jong ki naduh mynshuwa.